Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Meghalaya Biodiversity Board mynta ka sngi ka 22 tarik u Jymmang 2024 ka la rakhe ïa ka International Day for Biological Diversity halor ka phang pdeng Be Part of the Plan, ïa kaba la pynlong ha u Soso Tham Auditorium, Shillong. Ha kane ka jingrakhe, u Bah D.P. Wahlang uba dei Chief Secretary u la wan ban ïadon bynta kum u kongsan ha kane ka sngi. Ïa ka International Day for Biological Diversity ne ka World Biodiversity Day la ju rakhe man u snem ha ka 22 tarik u bnai Jymmang na ka bynta ban kyntiew ha kaba ïadei bad ka biodiversity conservation. Haba kren kum u kongsan, u Bah D.P. Wahlang u la ong ba ka biodiversity ka dei ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang bad kaba ai ha ki briew ba kin ïoh ring ïa ka lyer, ka um ban dih bad ki jingbam ban bam bad baroh ki briew ki shaniah tylli ha ka. Pledge to make all possible changes in my daily life to protect the environment. I also commit to continuously motivate my family, friends, and others about the importance of environmentally friendly habits. Thank you. Ban ïa celebrate ïa kane ka Biodiversity Day. Bad nga sngewtynnat ïa ka sngewthuh jingkren na i rangbah mynta ba ka kren shaphang ka shnong jong ki, kumno ki la protect, kumno ki peit bha ïa ki thaw tam, ki wah, bad kumta ter ter. Tang kawei ka, ngan ai ka advice ïa phi baroh, ïa peit bha namar ba ha ka sngi ban wan ka nang wan ki development bapher bapher, ki nang peit ba ki nang trei lang bad ki department bapher bapher ba ka nang wan kano kano ka development na kano kano ka department ruh, ki dei ban sngewthuh ba ki dei ban protect ïa ka environment ha ka shnong jong. Ki wah ki dei ban pynjaboh than na ka daw ka peit bha ba ki jia jingïakhih na ka daw u maw, na ka daw u shyiap, hap ka control bha, hap ka peit bha, hynrei ka wah jong ki kan sa jngut. Kata ka dei jingthmu. Kaba ar dei ba ki briew jong ka jingriewspah mynta ka dei kam dei tang na ka pisa. Sa peit hadien 20, 25 snem kin sa ïathuh bad kin sa ïakheiñ ba ka jingriewspah ha ki shnong ki thaw kin sa kheiñ da ka jingkhuid jong ka lyer, kin sa kheiñ da ka jingkhuid jong ka wah, bad kin sa kheiñ da ka jingkhuid jong ka mariang. Kata ka sa wan suki suki, ka sa ïakren ha ki bynta kiba bapher, ha ki meeting kiba bapher bapher, kylleng kiba bapher. Te wat nym ba ngi ba shong ha poster, ka jingïoh, ka kiew bha jingdei. Bun na ngi ba la jan shong thait, la sdang ban ïaklang, ban ïa shong noh sha nongkyndong. Namar ba ngi sngewthuh ba mynta ka spah ka dei ym dei ha sor, ka dei ha nongkyndong. Ha nongkyndong ngam ïoh ka lyer kaba khuid. Ha nongkyndong ngam ïoh ïa ka wah kaba khuid. Ha nongkyndong ngam ïoh ïa ka jaka kaba heh, ngam ïoh ban thung jingthung ha ka pong ka jong kaba ngam ïoh ha sor. Te pyrkhat bha ïa kata ruh, and I request all officers also to kindly take a cue from what I am saying, that we as individuals, we need to encourage protection of biodiversity right from the micro level, and that is from our own conduct and our own, how we, you know, start from our own homes. Lyngkot nga sngew ban ong ba na ka liang jong ka PMC committee hapoh shnong Ïarmanai, ngi kat kaba U Blei u ai ka sap ka thong ïa ngi, haba ngi la pyrshang ban form ïa ka committee naduh ngi la ïoh, ngi don ruh ka mynsiem ban ïatreilang. Baroh ki nongshong shnong, ki longkmie, ki samla, ki hep barit, Kata ka long ka jingtreilang jong ngi ban pynneh pynsah ïa ka Mejmriah. Mut ha kane ka por naduh ba ngi ïoh ïa kane, ngi sngew ruh ba na ka liang jong ngi ki nongshong shnong, ngi i ruh ki lum ki wah ki kham tngit. Bad ngi ïoh ruh naduh ba la form ïa kane ka Welfare Society kaba ngi la ïoh ruh ban pynïaid, ka long ka kbu ksiar ïa ngi ki nongshong shnong. Ngi la ïoh ki kam bylla ban pynbha ki khlaw ki btad jong ngi, ban pynneh pynsah. Bad nangta shuh shuh ngi i ruh mynta ki lum ki wah ki long kiba myntoi na bynta ka lawei jong ka shnong ka jong ngi bad ma ngi kiba don mynta. Kata ka dei ka jingïohi jong nga kum u chairman, chairperson jong ka BMC, haba ngi pynïaid hapoh ngi khyndiat snem. Namar da ka jingïakyrshan lem u paidbah baroh ki longïing, ryngkat bad ka jingai mynsiem jong ka block, namar naduh ngi ïoh ruh, nga sngew ban ong ba kane ka por ngi la ïoh ruh kham shajrong pynïaid. Namar ba nyngkong ngi ïoh ruh ka ODF plus na ka Swachh Bharat Mission. Kata ka kyrsiew thiah ïa ngi plus ruh ïa ka Mejmriah. Te ka pynlong ïa ngi, ka ai mynsiem ïa ngi hapoh kine ki khyndiat snem naduh ngi la ïoh ïa kane ka BMC committee, ki lum ki wah kham duna ban pynjot. Ngi la ïatrei, ngi la don ruh jingvolunteer na ki shnong bad ki khlaw shnong kiba ngi don, bad ïa kine ki plantation kiba ngi don ruh kiba la bei pisa na kane ka Meghalaya, ngi la ïoh.